Kajika di komputer bat di laptop kabahajan jongpi. Hapaham sim nongpo Riboy District marpersya bat ke school Alpha Higher Secondary School. Wantit nangi ngin airu kawaranti. Hendriu banaya ki laptop bat khatar banaya ki desktop. Kini ki digimar refurbish lane ki all stock. Kadba ke jing pen kre jong ki bor sarkar ya ke Meghalaya Games ha ke sin pen long ke hendriu harilum jantia ki district baper jong jelaru kila nang pen kre ya lagi jong ki nong isim penta ban pen kre na ke benta ke te lempung ile kai bahe jong jela. Hagane keju ke jing pen kre ki nong yalam jong Riboy District Sports Association ha ke jing yalam jong presiden uba RB Shadap henne ke step kila sedang ban penlong ya ke jing hikai ya ke samla kentai bercendrang na ke benta ke jing kop jing lane ke swimming competition. Henry watla ke Meghalaya Games la penlong ha jawai hari lum jantia ya kene ke jing kop jing pan on penlong ha nong ba shelong namar ke jing bombiang ke jeka jing ha ke jeka ke bala penmang ban penlong ya ke Meghalaya Games. Nalor ke jingon poi jong isamla banwan simbenta ha kene ke jing pen hikai lene ke jing pen kilan met lawan ru bani simbenta do ba Rocky Marwen ubri we na kirang ba bala pen kre bhai le shat ban yakun ya ke election MDC na Umsning constituency na ke seng congress ulawan poi kumu kongsan kum simbenta ban ya ai man sim ye kini ke samla ke balawan poi ha kene ke sngi ban sya hikai ha kene ke sngi laidon lang ru ki noilam jong ke RBDSA ki bakentup nadu presiden uba RB Shadap nangta udaminat seliang ubri chairman jong ke swimming committee uba Albert Dilar ubri secretary kinong ilam jong ke Meghalaya Swimming Association ki bakentup nadu presiden uba Yan Lengdo uba Geoffrey Nongrum ubri vice president uba Joe Dunai ubri joint secretary uba Joe Marwen ubri technical director lembat kiwe uba Rocky Marwen kum kongsan hapa ajengkeran hakene kesngi hak jinglang ke bal lengkot haswa ban sedang ya ketika jing hikai ulong bag Riboy District kede ke babun bah ki nong yele kai ki baklan bor hak jing le kai baper bat ke badon kam ya ke district kalong tang ban ai ya ke jing hikai ke babiang kenang bagi nong yele kai kin tebet badru bakin nang wanra ya ke nam ke burom ya ke district baro kawai haba kilet ban mikmat ya ke district sya ke lempung Meghalaya Games. Uba RB Shadap ubri presiden jong ke RBDSA ulong bah ke jing sisya ke swimming association kala dei bendon la ke jong ke tenat trikam lane ke kenhun Henry namar ke jing pom 4 la ki nong ilam bantau ya ke kenhun ki nong jingi hak rukom ke babiang ke RBDSA kala nang kedup katto ke nepor badru kenang bagi samla nong jingi jong ke district kinyo ban let yesim banta se ke lempung Henry suki onda kila mi ki nong ilam bantau ya ke kenhun ki nong jingi Riboy District on sa ailat bakin long lakajong kenang baka kenhun ki nong jingi na Riboy District kinyo obaniasno obat ke kenhun ki nong jingi hapok ke jela yak belatip kum ka Meghalaya Swimming Association.
kumba ka julong na kapor siya kapor ngin phai din ya ki sansnem gi baman shwa ngin phai din ki sansnem gi baman shwa kay kar RBDSA kumno kalong henry ngin phai din pat mentai ki sansnem shakhmat hapo ka jing tray rat pa jong imama RB shadap ngiu i bahaduk katno ka Riboy district ka jongi ka kiu ha ka liang jong sports ladangi phai ha ka football ladangi phai ha ka athletics but ladangi phai ha baru ki judge sports wala da don kat tu kat ni ki kriteria la ni ki kategori ki baka ka RBDSA kampala ban sei nganget pa ha ka jingalam jong imama RB shadap kum utau presiden jong RBDSA nginut ban ong baka Riboy ka jongi kadang kalas tang kiu bat kala kiu hero ha kata kaliang baro bat ngikirmen baleng baka jingdang tristom ka jongpi ngila ban sei ki khun samla ki jongi ki bamyo ya kata ka platform ki bamyo ya kata ka jaka bakin peni ya kata ka sap ka jongki henry leng baka jing tristom jongi rengkat ka tim hibro ko jong ka RBDSA ngilai i bakumno ki khun samla ki jongi na ka deng ka dong baka than kilas tang ban kiu na ka por sya ka por kalong ka jing sarong ya ka Riboy district mangidon kum kini kiri orang ba kibawat hakarta ka jinglong temen ka jongki kidang don kata ka mensim banong ban syakri ya kani ka dong ba kathan ka jongi lala kum kini kiri orang ba kim don syo kata ka mensim ban kit ban ba syai ka lawe ka jongi mo syai ka lawe ka jongi ngi ngindang haban but ya ka dimjat ka jongki te mamang salute ya phi mo kubi shibun hakarta ka jongpi kala de ka por ya phi pin pet ya ingesem mo henry pidon kata ka mensim ban kit ban ba ya kani katong ba tahan ka jongi wala da de ha kanu no benta bat khamtam ha ka sports diki khun samla ki ba ki baidon hangni wat ritman sim ka RBDSA ka de ka we ka slam ka de ka jaka ka pinyo ik jing hikai om tang ha sports pinyo ro ik jing im ka mensim ba kumno ba pintip ya ka akor ka burom ha ka jing im ka jongpi de kani ka de ka benta ha ka sngi ka bangin sajit in pelong ya kata ka clinical but ka trial ha ka ba in sajit kirang ba kensai hakani ka benta jong ka sports tika swimming kam day shoot tang ka sports henry ka day ka way ka one of the best exercise nga try da filet ki doctor mo filet kinu doctor kinu physiotherapist doctor ada fidon ga jing pang sengkai la da fidon ga jing pang kti pang kechat la da fidon ga jing pang met la da fil along overweight la ni obesity ultimately doctor kin ong la da phimla aban mare la da ka khosiu jong pi kam sha lada pimla banyan mo lada pidon any other medical issues hakamat ke jongpi unong go for swimming marbale ka swimming lane kata ka jingjingi lane bagi ong haktin boy ka sempa mo sempa ongi mo sempa ka day kata ka exercise ka bakan IAP ka day ka overall development hakamat ke jongi pinyo sisa bakumno ka met jongi kan tun mo kan wandar ka exercise ka best tam kadai ka swimming mo ka jingi de ka e ka bala batai presiden marangba nganam sim shi ka benta henry nga kentu ki khun samlawat kindang don ki bandang poi kini ka balai don hangni wala dang de ka sin ka bandang kong thrai mo mama baka Riboy district kan sim benta ha kani ka Meghalaya game ka ban sawan ha usnem uban sawan arjar arpusan tenganget ki khun samla ki jongi kinem rep sim persang wala dam nang persang pindam ki sapran de nganam sim ya kapor ngai ka jingkit bok kedang ki hun samla ngai ki jingkit bok kedang ya ka RBDSA ka bandang la ban dang ya tre rengkat bat ka association hi barok we ha kani ka jela ka jongi ngi persang ban ya khot ya ki swimmers nang le na Riboy district ban ya simbanta ka state championship te ki lawan ru na po jirang jong ki khna se ba na jirang ki lawan participate have to ki snem kala dem te kendiat kumbantu tip ya pi se baro Meghalaya Swimming Association kala don palat art ko isnem te hagini ki snem ngilai face bon ki challenges jing ki don bon ma ne mentapat kala kham biang bat ngi don ru kata ka participation manusnem haka National Aquatics Championship ke bapnia daga Swimming Federation of India ngila don ki sub junior ki junior bat ki senior teams te menhakani ru ngi last year minchim snem ngi lech po Sikkim bat ngila yo fastest swimmer po Meghalaya haka jingile te kalong ke ga burom ka ba
ba khrau imanta ka Meghalaya Swimming Association te kuman chupun kun mau ba kane ka swimming kam dei ka sport ka ba pher kata ni giwi ki sport handai ka sulong ba hapo tidon kam ban nang ban jingi te yaki techniques ki ba kini kena hangne ki ngathrai ki nang hi ban jingi ban le kata dog paddle tangba kidon bade lakajong bade ki style ki bai dei bat ka swimming ngidon ka freestyle ngidon ka backstroke ka breaststroke bat ka butterfly stroke te gumbualong menta kini kita ki southly ki stroke ba don kam ban hikai ban nang kumno ban jingi haki swimming pool haka nationals bat haka state level championship tingi yawan ro na kumenta kata daw bagi nang ban ngin hikai ro tangi ki ar lightly ki stroke ha basdang nang ba pin suthu ban pin suthu kumno ban jingi hapo ki swimming pool ndai dagi kita ka dog paddle kumba jingi so ketua te finum poison sino nomor ba kalong ka ba undon kita ka stroke apa ka competition te ha ko dei bat ka swimming kidan hinyo tuli gi resort 7 pillars dei ba kono ka sport bu ko bai ko banungkong ka diga technical skill kumot pihap nang ye kini strokes pihap nang ye ko breathing ru kumno ban breathe de kita di bokong san technical skill mo technical skill kumot ye khata hingin hikai nungkong kata technical skill te giwi gelong ba pidon kam ya ka kata ka physical fitness klem physical fitness klem ka stamina te pinum lahi ban yele kono ko sport te don kam ye kata ru di number 2 tau resort mentaka ke swimming kabalai don kam kata ka mental strength ya kono ke sport pi don kam bandon kata mental strength kumot hakapor ba pi don kata ka pressure kumno lada pi don under pressure pi don kam ban long kibri ba jai haba pi le kono competition ka mental strength ru kadai ka ba don kam kat kum ka physical fitness ka mental strength ru don kam kawai beda ketika kata ke ong ba ki ong ka tactical ne ka strategy hakabai dei ba ka tactical strategy fi di menang kumba mare menta hapo ka 100 meters pe gi mare kumno 100 meters kimdei ba shu yo ba to baslang to bakut idon ki bale menta ndei ka don ka strategy kumno ban mare te hasuming ru fi don kam kata ka strategy kam tam haba fi jingi ki 100 meters ki 200 meters ki long distance pimlong machu jingi ba na do baslang to bakut pin kumba mare marathon ro kalong kumjohi don kam benang ban mare kumno ban pin phia ekta kum mare jumpi pisang suki swane pisang state swane kumta ter ke don kam ka strategy don kam kata ka ke bro te ngala pois basan ne nom ta ka ban riu pat don kam ya kata ka iumo ya kata ka coaching klem ko coaching ko muntoy benile ko no sport damdon hi mono ban hikai yapi ko muntoy te coaching ga don kam ban coaching te haka juk mentale ngi iba pila ban coach la di haka YouTube kidon gi YouTube apa ka internet pila ban wat kumno ban jingi kumno ba pin hikai daladi yaladi kumlong ba haka porjungim judan YouTube mdan internet mdan phone mdan mobile mdan eru isu yanang dangai nang hi hikai para mangi haka competition ye jingi para mangi minswa tementangi iba ka swimming kala kiu hado kan ne but ngi iba baro ki district in fact ngi don kumakolong mata ngi don napo Garo Hills ka William Nagar bat kutura napo Southwest ni kala kiu ha ko mo purwat bat ko umpung napo East Khasi Hills ka Shela ka di number 1 team apo Meghalaya ibalik nationals bon na po Shela te Shillong gidon ki club True North ki Summit ki bro te na po East Gentia gidon West Gentia bede gidon na po Daram te ya hapan ajing ro ya ka Riphoi District Sports Association bakala sim gumne but sim ya kane ka kam bit clear kamtam jonggi swimming association menta jumba demenot iba kinsai iba ISMT ya kane ka kam ban penkiu ya kane ka sport te so sarong ru ban ong ba lagi south ligi discipline ka swimming ka di ka way ka ban
let's po Meghalaya Games. Te Meghalaya Games kalong hajuai kani kadi 6 Meghalaya Games. Ila non riu tuli. Hindray ka swimming pat namar bakam don ka swimming pool hapo juai nginyi pelong hapo selo hapo krinolin swimming pool. Te hau Januari kan kriat bako tamba kum ki sportsman ngihap ya sya ka jikrian te kan long ka ba very challenging if se tamba kum magalong last time ngidon ka North East Olympic Games giwan na po Manipur giwan na Assam giwan na po Tripura kitu ki kem ot ya kajing kriat kidi ki jongi ba ot ya kajing kriat te kalong ki ba ngihap ya sim nuksa naki KRBDSA mentaka senam kan lek benesim mentai cha ka Meghalaya Games kaman sedang na duka kat kentai tarik jong Januari but na KRBDSA ngin lek tang southly ki disiplin ka way ka football ka atletik ka archery bat ka swimming kita ngin lek apo ka shetri jong ka RBDSA Tenrei namar ba kadeka hakaneka Meghalaya Games ki jushim ya ka district level. Tewat kini ki way ki disiplin ki badan apo jongka Riboy district ni keduplang. Bat ya kata ka jingedei bat ki jing penbaik jongki kali song haki. Hendrei ngila penbaik ru bat u DSO bat u DC baswa mangin lai simentai sya kaneka Meghalaya Games baro ki disiplin. Badan haga district ki jongi ngini akan dulang haka way na kijilang chua bangin lai cimenta baro namar ya ka tali jongki medal kim ken ya ka RBDSA ki ken ya ka district baro way jangan ngai scam ba haka senam baladem niwan sakanrang wala dang imdon sibun ki disiplin ke bangila lain de mata ka senam ngila at sa ka swimming bangingi scam bangin habat hiya ka kerdan ladang imla manwan number 1 namar ba haka is kasihil tingim lah ina mar kilabon bahagi disiplin ke bahagi dan yangi lada bandu pada ya ka second position tingim de bandu ngide ban bat ya ka kam tama ke football cenderang kentai ban menin gidang su dep ban le ya ka trial hanong jeri nak benta ki cenderang bat ki kentai nak benta ke football bat haka santerik lada ngambakla ka dan ke atletik trial ke bangin sele pada haka madan marngar tikini ki Kibasya selek nang ni kin selek meniyok benta man sim hakaneka Meghalaya Games. Dublin kurku ya pi baro player kiban yalek ban menta kasngiru ladang iduna kumne ginang apsu lada dang don bawan ban ngangai bakaneka swimming jongi naka district ke jongi kanang organize ban pembiang ya ki kriteria ki baka swimming ka don kam ban ngasania hai bat daminot bat hakitu ki noyalam ke jongki bakin pembiang ya kata ngidor ang ne ba rigid kamdai way na ki samla baju ay yang iya ka jing syakri lang ba kini ki jing pa yang ni ki kubor ya ki media ki jing don jung piang ni ka long sya ka jing ban kraw yang ni ka kam wala dang ilong tang kendiat ru Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentaki awareness program jompi pun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru ar nyau lai